Uklidu jongka Khasils Autonomous District Council wa Tita Starwell Khan ubade Chief Executive Member ka Council lapan pau ba kinu ki company ki batmu ban sengkam ne ban le ya ka kam khai pateng ba kantup langru ya ka jingtmu jongka sarkar ban bu ya ka tam khalai ki don kam ban yo ya ka trading license habai kren bot usulong mil kurwo ka atiar bat uba Titos lo ka jingtmu jongka sarkar jela ban bu ya ka tam khalai ne ka casino hak thain ribhoi ulong ba kumbalong menta ka konsel kampat yo jingte bi handai la syo I tanghai kilap thai kubor ba ulapan pau ba mau simet upersa ajur ya ka di ka jingtmu ka sarkar pi kumbalong hadu menta nakaliang joka council ngimpat yo kanunu ka jingtep halor kanika kam nani ka jingtmu jongka sarkar bahkan bu ini ki casino hang thia po ki jaka ki baha po Riboi district dan ring isi lang ba ki lat pathai kubor Rai kumba kalong man hadu mentahin hana kaliang council ngimpat yo kanunu ka application. Atu lalu tentang application ng council kan no. Ka baning konghi kalong na kaliang council ngan hab ban lum ya ka jingalang jong ka estate committee ni hab ban ya keren bahaya kan ka kam. Namar kumbangai hi kalong ba ki babun hi ki pat ba ki nongelam jong ki kenhun niam ba per ki persya ya ka ni ka jingtmu jong ka sarkar. Pi nakaliang ka jongi ka council hi kalong clear ba kinu ki company ki ban set up ya kanunu ka industry lani ya ka hotel lani ya ka ni ka casino kinumla ban operate ya ka business ka jongki krem dayo ya ka trading license na po district council to kumpi pilu OCM dalam film ni jelang atau perasaan yang pada dia ban ai kan hi nakaliang jonga simet hi ngayeng hakajuk kanong rem pagata kalong hi nga persya ya ka jingwan ra kum ya ni ka jaj jingele kai kaban sakta ya ka burom ke ijat jong ka jelah ibarok kowe hoi ngi suthu ba ka jingtmu jong ka state government kalong ban create revenue mo nakabenta ka jingmi bisa jong ka state government den rei hakaju ka puar pat ngidei ban suthu ba ngimdei ban perkhat tangi kata ka jinglum bisa rei ngidei ban perkhat pat ka ban keta lani ka efek ka ban keta pat ya ka imlang ka salang ya ngi kum ka jaj ban riu ka bangi dang so sarong ban ong hadu menta bangi dei ka jaj ban riu ka batip beri tip lai te ha ka jing sngo ka jonga simet hi namar kum ubriu uba ngadon ka jinget ka ba nga siap tieng yo blai ngasngo ba kum ka ni ka kam hi nakadang ka jonga hi nanumla ban ailat lani ban kersyan ya kan ni jingtmu namar ba kanwan ra sibun ki bom so tanat hadin habut khamtam haka lawe jong ki khun ki siu ki jongi te dena kata kadau nakaliang ka jongahi nga snoba ngam la ban priang ni kani ka casino kumba kalong hakiwe ki ri lani hakiwe ki state kalong ba nalor ba kadon kani ka jingele kai kani ka khalai kamut kan don ru sakiwe pat ki kam ki bala ban penjersi ya kajat benriu ke jungi bat kaban keta ya ke jingmut jing perkhat jong ki khun samla ki jungi tena takadau ngem kwa bakum kani ka kan wan jalong ha kani ka ri ke jungi ka bahadu menta ngidang shim ya ka bakade ka ri ka tibriu tiblai te hakaju ka poru ngem dang kentu ya ka sarkar bakade ban perkhat bahaya kani ka benta nang ba kanuman ra sya ka jing susi hadin habut khamtam haki pateng ki badangwan